Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Haka khaprat rig naiwing arhaja arpo ar layo ban pli ya kaying school kabatamai do UMLA lani MDC jong karani core constituency uba pius marwain haka ju kapor ula longru kum ukongsan ya kaplatip kum kalang rin government upper primary school kabadon hakosnong wa kaji kabahap hapo southwest kasil district haka balate ya kani kaying school haka jinglut kablakot kumba sanpo ar lak tam lengba ka state scheme jong ka sorkar jila hapo jongka school infrastructure upgradation project. Shushu la ongru nalor kani ka UP school. La yoru ban pli sa shipotli ki LP school ki brangsa bat ketika jingtray ya kini ki school ki dang ya chat. La pli ya kani ka school haka jingya don lang jong USD SEO sa West Kasil district uba DG Nong Sit uba Kensai Thongni uba day junior engineer jong ka education sa West Kasil district usor dashnong jong ka wa kaji uba PF lingdo kinong hikai bat kiwei de kirurang ba la yo sakoi pat ka sanction hang te hapo maujai bat sa koi hako hang ne pat hapo kajo ka himalang rin hi hapo ka snong nongmulu tengi small tanat ba yo ka yung school ka babaha yung school ka bapaka toya sumar ya kini yung school kane kamdei la se ka jong ka tang jong ka sarkar kamdei tang jong nong penyat jong ka tang na ki report penyat na ka school kadai lang na kadai ka benta ka jonga ka jompi kadai lang ka jongi lang baro tingi haban ya sumar namar ting ngiyo ka sarkar ka ai ki ski baper ya ki yung school lani kino ki benta na kalya ka sarkar ngi khen ba kadai ka mar sarkar kadai ka mar po bayo ai ngi penjot no pen prano pen paj no ki yit pen paj ki jingkhang le klem akor mo ong kadai ka mar sarkar ngi le klem akor man ngi kensting ba kadai ka mar sarkar hendrei ndala jot pat dadal penjot pat keno ya ka sarkar ba ong ka sarkar klempej hendrei ngi hab dong kam ya ka jing trilang nama ka sarkar kam dei ka besuk mo kepala ai kat kane ban pan biang hadin sistem asnem len se ong bal ajot lapra la kumta ngam thrai nama kontraktor ngi ibadon nong pej dei batrei torti la trei kat kum ki chuk ki por ki ba mentah ngai skema liang kontraktor la trei ba nama don ki nong pej umla ban trei torti umla ban trei kat pamon tingi kermen ba pelengba ke jingyo ya kene ki yung school ka ba pakah mo ki yung school ka ba ko pidei banya sumar pidei banya awa pej bha ya sumar bha namar kadai kanong keti ka jonga ka jompi kadai ka lawi jong ki hep ki barit ki jongi tingas ki jingye hoi su tho ya kata nila ai ka yung school kam dei ka bangi ong la biang tak ding school nganget pa kinam don kam pat sai ki we ki junun kam ka jing kular ka jonga hak ni ka por kalong ba ngan tristom banwara ya ke jingkala banwara ya ki yung school ka bapaka banwara ya ke jingdon kam ya ki jinge ki ba kimat ya ki noikai ya ki dikena school ya kino ki pentah ngai ai don rengkat lang bat pi bat ngan tristom banwara banweng ya ki jinge habai dei ba jitu khu ha kano ka liang na kapta ka jompi pun ki khna school ki kimi ki kpa ki pendep no ki penpep no ya ki khon ki jomki dei tang na kadau ba kimla ban krisyan ban pha school sha ka school simet da ka jing school ka ba haban siu kimla ban pha ban kada na kapta ka jomki ki pendu balai school ya ki khon ki jomki te hakini ki jingat lenti ngatristom kumno banyo ya ka yung school ka papakah wat na ka scheme mele scheme ru kibun tli ki school ka bangai arab banyo ban repairing ya ki yung school pun tli ka bangai arab namar banga sothu ba ki khna school balai school hangto ban syong khampa ma ki por liur por kriat kolong ka bae na kapta ka jongki te hakni kapor ngas ngudon bok bah na kalian ka sarkar bat na kalian ka jingkerpat ka jongaru ngayu i ya ka jingduna ya ka jinge ngas ngoban ai kublai ya ka sarkaru
hakajingi lam jongu education minister kejongi ubala sengap ya kajing kerpat ya kajing ut kejongi but apo kini kisnem ang kandat snem ngiyo khatway teli ki yung school kapapakah ngiyo teli kepala tray syat but arteli ke bangil adap wan play kawai kadai ka konjwai but kawai kani ka wakaji but ngiyo teli ru na pereng ki ngiyo teli kuba sau teli kibal adap kila bo ya ka kila kerpat kila petip singi ba lano banwan ban pelino ya ki school badon stang kawai arimat kituro along 94% sejero. We all sing together. We give you riches, your present believer. Give us your blessings this year. LGUP School, welcome you. We love and smile, we greet you. We will be the shining star. We'll make your dreams come true. LGUP School, welcome you. We love and smile, we greet you. We will be the shining star. We'll make your dreams come true. Ada kidei kadang kamro ngisutu ikata bala dangim don kata dedication kata jing raikot kata jing kut jingmot banwan ra ya kamuntoy haka imlang salang ya ke jing bha kamut nginum la ban poi shano shanor na kata daw ngabuk jing repat hapdang nyupi kena school ro kum kham tam gi kena jong ke school wa ga jing ne kum babli im ta singi ga building ga ba itanan wat num kemen tangi ka building mo nagar pat epi bat pin kemen lang ya ka building bat pu samriki ban syong aka bat pule minot ki kot ki jong pi khnang ba kata ka jing trei sitom jong pi bat ka jing ko ngu ya ki no hikai kan pen po epi sya ka thong ka ba kham bha susu ngilayo sngau na u sordar nang ta na secretary snong ba kani ka school club pen mi bon ki triunang ki rusta badle sikila la bandon ki officer lane ki mo ki businessman ki bahe bat ki we ki pat ki badon benta ban kentiu ya ka pule dang le ha ka ga sindong pitip khamba ma pi te na ka liang jonga kumunong pe jong ka ni ka school ngasu thu yang jing e kan rei pila tip hi ba kani ka por ka bomta namar ka jing bun palat le se jo ki we pat ki school bat ka jing bun palat jong ki wei pat ki benta ki ba ka sarkar le se ka la ban penle jing mot bat chawei tenginum la ban ong aa nganganum la ban ong aa rei ka jing bo jing kerpan jong secretary snong jong sordar snong wade dartat usurman mo penya jeng ne jing alang ne janmet ngan ong ba ngin budin nginum song klikti nginum song than ngin budin ban pen urlong ye jing thumu gi ba bha henrei nganum la ban pulare namar ya ke ek borok khoj ba fikir pat ngin hap ban bu lane ban pha seki bor ki ba halor bakin le e ba don kam pi na kata daw ngamla ban kular e re haju por ngasu pen pau baleng bagi jing trilang jong pi rengkat bat u MLA MDC bron buram ban naga por seka por usai tristom se 3 minut ngikermen bala se gawe kesngi ngirung ini yo lah dang nengkong ya kini ke school ha kasnong hang diloi ta ka jingkit kli jong ki laingot kirang ba jong kadong phang diloi ta gilong jong iba costly imyong jong iba kidrulap lungdo nong diang bat jong ba subsing lungdo kini gidei ki nong thaudur ban nengkawe kad hadu bala ban penlong ya gani school kata haus nam sijar khnai spa reu fusan
te haga juga senam. Kita ikirang ba lalaj bani kendu ya ki officer bedai inspektor but sub inspektor but house nam haga juga senam nakaliang jong sub inspektor bias lengdo lawan ban yuk jat hadu plang diloy but lengba jong kajing ya keren hang ti plang diloy lai mensim ya kirang ba pat nong jong snong hagata kapor ban penyaj prang ya gani school om slam haga jo hi gesnam sejar naispa nrupusan hop nai Desember inspektor je kharmi rengkat pat ki laingut ki sub inspektor ki lawan hiar biang ha ka snong plang dilon bat hagani kepo la khot lang ru ya kirang ba wei rang ba kampau kemat haka tan mariam babutho bat wei rang ba kampau kemat naka tan warsang do Reverend Victorious Lengdo ke hagani ke jingalang nakaliang jong kita yu besar kira jengmut ngkat perke jingkular kata kalong namar ba dan school hagani ke dong ke tan borokawai kumta kira jengmut panra ya ke school naplang dilon hawa kaji kenang ba kanlong kajaka bedeng ya baro kawai kadong kathan pat kila kulang dilon hawa kaji ki ong pan aino ya ka recognition but klam jing penslam haga ju hi snam ini ke school kalayo ya ka recognition kajing itu na ka sorkar katarum slam tang hai ki khindiat snam haus nam jejar khnais pa nyau pho ka sorkar asam kala simti bat ban penlong ka school sorkar government bat la tip ya ka kum ka langren government ME school te nadu bailayo ya kata ke school sorkar ke school kala yaj bet kala yaj nanti kamtam hagi ke por ha kaba ompat don school hagani ka than borowai ke jing bun jong ki khna school kalalong kat ki school sor hagini sngi pamanta Kehadian ba nakaliang jong ka than warsan do kila pli ke school ka benengkong ha maujai nakaliang jong ki nong song snong na sa tisherum plang dilon plang opera kilong ban ra biang ye kan ke school sya plang dilon nrai kila lale ye kata kumba katu kenesnam tin rai lapan phai biang hangni ha wa kaji da kajing kular jong ki minister da kbong balada ngimbu biang hawa kaji kloi yakaban simti yakani school da ka sarkar bat kumtu kumangalong Usnam sijar kendai sepanjang po. Simti dah ke sorkar asam ban penlong ya ka school sorkar.